Ka shnong Ladkrem Mawpalun ka don ha khmat shuwa ban poi ha Weiloi. Kane ka shnong ka don kumba 43 kilometer na nongbah Shillong. Katkum ka khana samari 2011, ka shnong Ladkrem Mawpalun ka don 101 ngut ki nongshong shnong, kynthup kumba 47 ngut ki shynrang bad 54 ngut ki kynthei. Ka shnong ka don 18 tylli ki longïing, hynrei ka lah ban kham bun mynta. Ka jingdon kiba nang la stad ne kiba nang ban thoh ban pule ka long 66.34%, ha kaba ki shynrang ka long 63.83%, katba ki kynthei ka long 68.52%. Kaba jan tam ka jaka sumar ka dei sha Mawphlang, bad bun kiba leit skul ha ki klas secondary shaneng pat ki leit sha Tyrsad, bad ki leit klas sha Mawngap sha Mawphlang. Haba kren bad iwei i longkmie kane ka shnong, nga ïathuh ba i la wan sah ha kane ka shnong ha u snem 1982 da ka jingïalam ki kmie ki kpa. Kane ka shnong ka long kaba kham jynjar ban rep ban riang, namar ba ka long maw bad bun ki briew ki hap ban leit bylla katba ïoh. Hynrei ka jingdon ka surok kaba ïaid lyngba sha Mawsynram bad Mawkyrwat ka la ïarap ïa ki briew ban buh ïa ki dukan ban ïoh kamai katba ïoh ei. Katei ka shnong ka don ha ka thaiñ Mawsynram bad ha ka por lyiur ka ju tap bha u lyoh da ki bnai bad ki bnai. Naduh u bnai Jymmang haduh u bnai Risaw, kiba bun ki sngi la tap da u lyoh ne u liput, bad tang teng teng la wan jngoh ka sngi bad ka jingshai ka mariang ha ka por mynsngi. Ine i longkmie ïa pynpaw ba lada ka sorkar ka lah ban pynlong kam ïa ki kam jngohkai, ka long ka jingïarap ïa ki nongshong shnong, namar ba katei ka thaiñ ka don shibun ki jaka jngohkai kiba itynnad, kiba la buh la sat da ka mariang, kumba long hi ka thaiñ Sohra. No shai ta ka mut la dei ban pynlyiur te la long beit ne beit. Naduh bnai Basan haduh bnai Bashikhew. Bnai Basan haduh bnai Bashikhew. Nga sngew ong ka mei ong pa ki ong ne naduh snem 82. Wan ne te naduh snem 82. Nga ni ngam da tip bha re katno ïing tip. 31 ne 51 ne ngam tip bha re nga ka ïing te. Ne te bon ïa ju bylla phi ba. Ngi bylla beit katba ïoh de. Ka rep ka riang ruh ngim da ïa rep bha re te bym bha re te kane ka jaka. Te kim ïa ap hi re ka blang masi ruh kim ïa ap re. En ba don maw ruh teng teng ha jaka jaka. La jaka jaka bym don maw don daw met ruh don, kiba don maw siang ruh don. Shuwa shuwa pynban ïa rit ïing ngi ïa shait rep ne ba don ne ka pynthon ne ka kper. Ngi shait rep. Te la mynta mynta mat ki tip ki ong bym bha ne tip ki ong bym ïoh ne ki shu ïa la ka ïing ong tum ju ïa rep shu re. Ngi shait leit bha Mawphlang. Da ïa leit shim dawai. Ka NPSC tu ïa leit shim beit na Mawphlang. Da ïa Mawphlang katba ki phah na Mawphlang, phah Shillong ne phah no no ruh katba ki batai kitu da. Ni ka don kawei ka skur shnong hangtai ha Mawspong. Ta shiteng shiteng ki leit Tyrsad, shiteng shiteng ki leit Synper, shiteng shiteng Weiloi. Ki don kiba la leit klas ruh mynta ki leit sha Mawngap ne sha ïa sha ïa tu. Ta ki lada ki wanrah ne te kham bha shibun ong. Ngi kwah hi kin ban ong wanrah kino kino kiba ban pynphuh ban pynïa ïoh ka bam ngin ïa ïoh ka dih mo shnong thaw ban ïa im lang de iwei iwei. Te tang kitai trai. Kum ka kam jngohkai mo? Kum ki kam jngohkai ki ei ruh lada ki long kaba lah de kata sa ïa pynbeit lang ruh mo ngi dei ai lei te ngi ïa sngewtynnat lang ong. Ni sa tap ha u en teng teng pat da bun re ha bnai ba saw. Palat de u bnai ba san. Ha u bnai ba san, u bnai ba shiphew. Ta te lu kumne beit long. Shiphang shiphang la shu wan kai tu ka jingshai de, mlu mala shu wan. La long beit kumne. Baroh lai bnai, so bnai shu long beit kumne. Teng teng de ka don hi ka jingshai. Lait nangta de, don beit tang ka jingdum ne, ne, kone bnai lyiur de. La shong slem lam ne ba am sngewthuh shuh re. La shu long beit lam ne da teng teng de, ni ka jinglang al apalat bu de la shong slem slem nem ne, sngewmno shuh re. La long beit la kumne, la biria la kumne.